Ngan keli pi long em. Blame Lisa. Pi don samlane em ta. MP. Pi laju don samlateng. Balaikum ta. Don sama menu ba pi yaman. Don hi. Tangba abang thok si krung te. Kila kilentir ki kanglot iman. Ikuteng kumno itay ba pi itanan. Lucy. MP Lucy. Pimitu ladang itu Firo. To compare lada pim kwa banya thu te. Yarung di shashwa. Ya. Tang ma pi ba la pen kmen yang ya. Pi pen ja thaj men sim ba lưng a. Em da lei lei sha wei shu ngam kwa. Sha wei ngam kwa. Ai ba jing it kan yai ne juno. Idin pin kyang ga jing it gin thong. Tang jing ter men ba kan poi ka poi. Kan poi ka poi. Tang ba pi ham sim nga